Wan shane khun, ngan kren ïa phi. Shong ne. Phi mut ong kumno mei? Peit shane, haba nga kren ma nga ka kmie, nga kren na bynta ka jingbha. Na bynta ka lawei ka jong phi, ba phin suk shadien. Ym ba ka kmie ka kren ïa kaba sniew, lane ka kmie kan hikai ïa kaba sniew ïa phi ki khun. Hooid mei, ïa kaba dei te nga kohnguh tangba ïa ka bym dei te. Peit shane khun, nga kren na ka bynta ka jingbha ka jong phi, na bynta ka lawei ka jong phi, kaba shadien, ka phi la don ki khun ki kti, ka jingsuk ïa phi kan ap. Ym ba nga kren ïa kaei kaei kaba sniew. Te namar kata nga pynkren kum ka kmie ïa la ka jong ka khun, nga pynsneng. Namar balei? Ba lashai ïoh ngat ki jingjynjar, ngi hap jynjar ma ngi ki kmie ki kpa. Te kohnguh kein ïa kaei kaba ka kmie ka kren. Kren na ka bynta ka jingbha jong phi ïa kaba shadien. Te phi mut ban ong kumno pat mei? Na ka bynta utu u briew kein ba nga la jied ma nga. U briew uba bha, u briew uba don ka spah ka phew, u briew uba phan ïoh jingsuk lashai shisngi. Kata te mei ka bym lah ban long. Ka dei ka kamram jong ngi te mei ba ngin trei shitom hi. Ka spah ba la don lypa lei kam long nongrim. Kam poi hi shano shano. Ka dei ka kamram jong ngi ba ngin trei shitom na ka bynta lashai shisngi ki khun ki kti jong ngi. Balei pha kren kumta? Kaei kaba nga kren ma nga, pha sait lah ïa u briew ba nga la pynjied ma nga, ba pha mon, ba pha mut kumno? Haba nga lei te ngam i bang tang ka rukom ïaid rukom riang jong utu u briew ruh. Pha ong kumno? U briew ba i nga la peit ma nga ba ibit ibiang. Ba ibit te mei utu tang ka rukom ïaid rukom ïeng jong u ruh. Nga te ngam i bang shano shano ruh. Ba i bang ne bym i bang ruh. Pha nang ban da i bang ma pha. U lah ban bsa ïa pha uta. Pha nang ban da i bang ma pha. Kata te mei ka dei ba ngi hap trei shitom hi ma ngi te. Kaba sait lah kane ruh. Ba ngan da tip kumne te pha, ngan ym jin da la kha pha ïa pha ba pha sait lah kumne. Haba phi la kha te mei, nga khlem tam sneng ei mei ïa phi. Hynrei u briew ba ngam ibit te ngam hun ngam suk ka mynsiem. Te ka dei ka jingtrei shitom jong ngi hi na ka bynta ka lawei ka jingim ka jong ngi. Ka long lehnoh ei pha ka jingkha jong nga ïa pha. Kumno pha kren kumta ma pha? Ïa u briew ba nga la ibit ma nga pha sait lah ïa nga. Lada pham sngewbit ïa ka jingkren ka jong nga, khie mih noh na ïing ruh. Mih noh hi ruh mynta mynta. Ngam donkam nga ïa pha, khie leit pha sait lah. Ba ngam ibit te mei. Sngewbha seh mei pyrkhat lang na ka bynta jong nga. Ngam ibit te mei ïa utu u briew, sngewbha seh pyrkhat lang na ka bynta ka lawei ka jingim jong nga. Pha sait lah ba kren ma nga, pha kha ma pha ne pha, nga kha ma nga ne ïa pha. Te seh mei, please te mei pyrkhat lang na ka bynta jong nga. Mei. Shush. Balei kane i mei i kha ïa nga ha ka pyrthei? Kano subject? Pha leh kumno, pha la pyrkhat? Te seh mei, please pyrkhat lang na ka bynta jong nga. Nga la ong em ïa pha, shisien ba nga la ong ma nga ym long, te ym long. Ym long, da lei lei ruh ym long. Te seh mei, please. Kumno pha nud ban ong please, please, please? Oh, mei. Sai la wan ma. Hooid, dang hi. Oh, nga la kmen la wan sa, shong, shong. Shong kai lang mo sa. Hi, darling. Balei darling phi phet tu? Shong hane ke? te hooid kein, shong nga hi. Last hap wan bad nga hi, da lieng mo. Dei re. Te Seh Mei, please, pyrkhat lang mynta jong nga te Mei. Seh Mei. Seh Mei aïu? Une u pyrsa u don. Balei, ïathuh to pyrsa. Une u pyrsa. Te Seh Mei, ni nga shim jingïeit palat. Kata kein ïathuh une pyrsa. Une pyrsa don hajan. Balei, shim jingïeit aïu ne, ha? Ma phi lei phim don bor ïa ruh em. Mynta ba ngan peit katu ka dur ruh ngam i bang. Balei tu kata kata, la phi ïathuh kata jingeh te nga kloi te ban ïarap namar jong phi. Balei ïoh nga don ma nga hajan ruh. Ïathuh kein. Shuh. Balei ma phi ong kumta, haba na ka liang jong nga ngam kwah te nga ban shu leh bor ne ban bor ïa no. Namar lada phi phim don ka jingshaniah ïa nga, lada phim itynnad phim kwah ïa nga ba ngan long lok jong phi ruh ngam treh re nga ban ngan leh pynbor na bynta jong phi re. I mei jong phi te haba i la suk ïa nga te ngan leh kumno pat nga. La ïohi em, um dei te u briew ba sniew. Um dei te u briew ruh ba bakla, dei u briew ba bha te, kren ko ba bha te. Oh, ja shisha sha lei. I ba man ka por phi i ïa nga ba nga bud dien ba nga leh ïa phi. Lehse phi nang mut beit ba nga dei briew sniew em, ngam dei re briew ta, ngam kwah re ban bor ïano ïano re. Nga lei nga ïeit hok te phi, nga itynnad ba phi long ba lyngngoh, long ba jemnud, ba bhabriew, ta ka daw beit. Nga kwah ban ïeit hok ban sumar hok ïa phi. Lada phi phim don ka mon ïa nga ruh. Ngan sngew kumno, ngan sngew ïa kata. Ngam kwah hi ruh ban pynbor na bynta jong phi. Te ha jingshisha lei nga kwah hi ban shong ryngkat bad phi ba ngan ïeit hok ïa phi. Te namar ba nga itynnad shisha te ïa phi. Peit mo lada phi kular ïa nga ba phi ïeit ïa nga ruh nga lei nga da kwah dik dik ba ngan ïa poi ha ka burom ruh bad phi. Lashai ïa kine kiei kiei baroh lehse phi i ba nga long briew ba sniew ruh nga kloi ban kylla, phin sa ïohi ïa ka jingkylla jong nga. Te ka jingkylla jong u briew ka don beit te. Don ka jingbakla hangne hangtai. Hynrei la don la ki khun ki kti lei ka jingim la don long da kumwei. Nga lei ngam dei te u briew ba ong ngan shu kwah ban leh pynbor ïano ïano. Hynrei nga ïeit hok ïa phi ta ka daw ba nga bud dien nga leh kumto ïa phi. Nga kwah hi ba ngan poi ha ka burom bad phi hin. Peit shane nga katto ba nga bud dien ïa phi ba nga leh kumto man ka sngi ne ki por ba la dep em. Na ka daw ba nga ïeit palat ïa phi te. Namar ba ngam kwah ba phin ïa poi bano bano. Ta ka daw nga kwah ba ngan ïathoh don burom bad phi. Phi man ka por nga sa ïohi ïa phi ba phi ïaid bad itu paralok jong phi. Ngam tip ba i la i dei samla ne i tang shu paralok ruh. Namar phim tip haduh kano ba nga pluh ka mynsiem ba nga ingkhong ba nga kwah beit ba phin long ki jong nga ta ka daw. Te phi tip haduh kano ba nga sa khring shuh shuh ba nga ïeit ïa phi na ka daw ruh ba i mei jong phi ruh ïa nga i suk te na ka bynta jong nga bad phi. Na kata ka daw nga ïeit palat ïa phi, nga da ïeit thep mynsiem haduh katta katta. Naduh ka dohnud, naduh ki doh ator, ki klong snam bad ki khlai baroh nga da ïeit shisha ïa phi. Te na kata ka daw kein ba nga sa bud ïa phi nga leh kumto. La ïohsngew em kaei ba i ong pyrsa, im dei te ba sniew. I dei ba bha te ni pyrsa. Te nga kyrmen ba ïa nga phin ym buh shun, phin ym isih sah namar ba tang phi la phi kano kano ka jingbakla ruh. Namar phi tip lada phi ïaid bano bano ruh nga don hi ka jingsngewbishni, nga long kumta hi ba nga i shrai hi. Lada ma phi ruh nga tharai lada phi ïeit palat ïano ïano, lada phi ïohi uto u samla ne ba phi ïeit ba phi, lada u ïaid ba kano kano ka dei phi sngewbynnud em. Te ta ka daw kein ba nga ruh nga pynshrai ïa phi man ka por nga phi ïa uto namar nga sngewbynnud te. Nga ruh. Te nga kyrmen ba phin ym isih sah ïa nga ba phin ym buh shun sah. Te lada phim ïeit ïa nga ruh ngam sngew ïeit ïa nga ruh ïa kata. Te ma nga shu kwah ban kumta kein clarify lada phi phin ym don shuh kein kata ka mynsiem ban isih isah ïa nga. Nga tharai ba phin map hi ïa nga. Te phi pyrkhat kumno pdiang khun ito ka ktien ba nga kren phi? Ka biang te khun, ka biang. Biang, pyrsa bha bha te khun. Te ne shong tang phi mo pyrsa. Hato, hato. Biang khun. Ngan da leit tiew sha ma nga. Hato, hato. Te, mynne phi wan shaei mynne? Ïa, wait. Ïa. Dei, dei. Oh, dei, dei, oh. Biang, kan? Nga dih noh da ka sha mo pyrsa. Ka biang, ka biang. To shim khun kane ka sha, ai lang ïa pyrsa de. Te seh duwai rap ma phi. To. Ngi sngew ruh me ka rat ka jingmut mynta kum shakri jong me Trai Jisu Masi, ngi shu bam. Tang ka long ka tiar ka tiar ka dor sam ti. Sam ti blei bam sam bam ka dor tang. Amen. La thiang mo pyrsa? Ai, la thiang. Te dih noh ka jingbam de pyrsa. Te pyrsa ka long kumno? Shait ka khlaiñ ma ha ïing sien. Ki shu ïa biang hi mei mynta te. Kam ka jam ki pat de ka long kumno? Ki kam ki jam ruh ki shu kumtu malu mala ki ïaid hi. Kim jingleit ei mynta. Em mynta te ka kham duna hi. Mei, long hon an jingong ïa phi. Oi, ka long hon. Nga donkam leit jingleit te mei bad paralok shaphang. Mut leit shaei? Leit donkam bad paralok tang hajan. Ka long. Ka ba wan kloi ma. Oi, ka long pyrsa ka long nam long. Ka long. Phi mut leit shano ko? Nga mut leit donkam bad paralok. Hynrei hajan shaphang. Te, da leit lang nga ruh long em? Hooid, ka long tang ba shong shngaiñ noh ma phi bad i mei kin ban kham shngaiñ i mei ha ïing. Ka biang hi kata te. Te, phi wan kloi em? Hooid, tang shaphang nga wan. Mo mei, hooid, da ïa shong. Te pyrsa, i dei dei ei mo? Em, i dei close friend jong nga. Dei paralok jong phi. Dei paralok. Para shnong lang. Dei trei lang phi mo? Oh, dei trei lang bad nga hi. Phi ïa don katno ngut mo shipara hi? Lai mo. I mei pa i don don. Don don. Ïa khlaiñ mo. Ïa biang. Te kumno mei ka kam ki jam jong phi ka trei ka jong phi ki ïa bha mynta? Ïa ko pyrsa ni jynjar ki pyrthei. Ka dei ni. Jynjar kumne la ïohi. Ka dei hi. Kane ïa bha ruh, jynjar ha shu ïohi pyrthei ma. Ka dei hi jynjar mynta pyrthei. Te mei pa pat nga kyrmi i don shano i pa. I don i leit sha Mawmluh mynta. Naduh mynne i la mih ne ïa. Te i trei ïa u pat mynta. Sha Delhi stai i don sha Dkhar. I trei stai. Oh. Te i trei ïa u mei stai sha Delhi. I trei sipai ki stai sha Delhi. Oh, ka dei. Sipai te kim ju kam ïoh trei ïa jaka la jong te. Ha trei shabar hi, hi bunsien hi ki sah beit sha ki border hi, sipai te mo. Te mynta itu te la long heh, ynda kham leit shuh hi sha ki border, i la shu shong ha itu ha office hi. Ynda don kham leit shuh te long sha ki jaka te kham. Ban kham kham leit tur i. Te kumno pyrsa na ka liang i mei i pa jong phi, ka la ïasuk ne ban ïa pyrkhat bad ka pdiang hun. Na ka liang jong i mei i pa jong nga te ba ïing jong nga te kim don jingeh ei da. La dei ïasuk ki biang bai. Ar liang te mong la mo. Ha. Kam don jingeh ei ïa ngi. Ka dei. Kim ïa ong ei ei re ki mon kaba nga mon ma nga hi. Kena ken ka long mynta. Sa. Te shu buh mei lada ngan ïalam noh ban pynithuh noh ma nga ïa u sem i Prahun. Mei lei em? Em, kam lei lei ïa kata, tang ba long tang ba phin ïa sngewthuh jingmut ïa phi arngut te. Ha, te dei. Ban. Ym don briew na. Don tharai. Nai thiah. Ban? Ko Ban? Are, ine khun, kumno mynta? Poi shane? Hooid. Mano kine pat? Dei mama, ine iwei i pa jong nga. Ah, mano i pa jong phi ne? Ine. Ah, siap kan, eh? Ah, siap, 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 siap. Pan nong pa? Hooid. Ah, ine i mama jong phi? Hooid. Ah, pan nong mama? Ah, dia. Ah. Shong tai, shong. Ah, shong. Shong, shong. Te na ka liang jong ngi, ngi shu ba ïathuh pdiang hun, phi don jingïadei bad pdiang hun te na kata ka daw ngi kwah ban wan kylli. Te na ka liang jong phi phi don tharai mar. Na ka liang pdiang hun ruh ïathuh ba phi don jingïadei bad pdiang hun te ngi kwah ban wan kylli. Phi don jingthmu shisha ne phi shu kwah ban shu ïalang kai kumto ruh. Namar haba ïathuh te ngim banse ba ngi hap ban wan mih. Hooid, kata te ka dei ka jingshisha mama, ba nga bad i pdiang hun ngi la ithuh ithaw bad ngi la ïaid la slem. Te na ka liang jong nga ruh ngam don kano kano ka jingkwah ban shu lehkai. Nga don hi ka jingthmu ba lada kumno kumno ruh ngin ïaid hi ha kata ka lynti kaba bha bad ba ngin poi sha ka burom. Bad kaba hi ban ta te na ka liang pdiang hun ruh ki lah ban jubab ïa lehse na ka liang jong phi phim don ka jingthmu ba shisha na lade phi shu pynbor hano hano lehse. Hooid Ban, jingshisha ngam pat mut ban wan ïalam ïa i mama bad i pa shane. Jait ba i mama i wan kai sha ïing jong ngi bad i pa ruh i dang wan na shatai shaba trei ha ïing te nga ïathuh ïa ki jingshisha baroh. Namar ba i mei ruh i la shu set kut ïa nga ha kamra te i wan lap i pa. Te nga hap ïathuh ïa ki jingshisha baroh kaba la jia. Te ta ka daw ngin sa wan poi ha mynta ban wan ïalam ïa i pa bad ïa i mama namar kim hun kim suk ba kumta mo ba i mei ruh i la shu pynbor shu pynbor te nga ïathuh ïa ki jingshisha baroh. I mama bad i pa ruh ki la kwah ban ïathuh ïa phi ba nga la hun naduh ka mynsiem. Ba nga la jied ruh ïa phi, kumta ki kwah ban ithuh ïa phi ba phi long kumno mo. To ym leh leh pdiang hon ïa kata. Te na ka liang jong nga ruh papa, shisha nga don hi ka jingthmu ruh ba shisha te. Ïa i pdiang hon. Ngam kwah ban shu lehkai lane ban shu leh kumne kumtai. Nga kwah hi ban da poi ha ka burom. Em, na ka liang jong nga ruh namar ba nga wallam ïa kiba ka kmie hi ka leh beiñ pdiang hon. Te nga ryngkat ba ka por ba biang ba nga dang set hapoh kamra tu. Te wan sa ba ki pynum te ngi la shu pynbeit noh hi ba nang ban lait na kine ki jingpynbor jong kmie ngi kwah hi ban ithuh ïa phi ba ka ïing ka sem jong phi ne phi da don ngi kwah ban ïakylli pathai phi don ne em kata jingthmu ba shisha. Te ngi wan khnang ngi nangta kata. Te ba phi don tang marwei kumne ïa ka mut phi i mei i pa i mei para phi don? I mei te sha i don, i pa i don shu la plan shu na ka na ngari. Namar mynta sngi i mei te i leit kai sha te ïing ïa ka te namar ba i donkam sha te. Na liang i pdiang hun ruh tang pynti beit te mo, te dei beit pynti te. I hap ban submit sha te ha, tang don tang marwei. Te ba khlem la ong lypa te ba shu long ka ïaryngkat ba nga leit poi shnong ma nga ruh te. Kam lei ngi sa pynbeit ba da ong. Te phi ong i mei jong phi khlem don shane leit kai ïing ïa ka. Oi, te phi dei khun bata marwei. Nga dei khun marwei ba nga. Nga don tang marwei. Oh, ka dei hok ni. Ka ïing ba heh ba kane. Chana phi mama. Marwei te la ïa shu iken. Kane hi ba shna i pa msha, ma i pa jong ngi msha dei dei kam sdang. Shi shna da kane ïing hi da dei. Dei. Te phi long kynjah ba dei da long khun marwei. Kynjah te kan kynjah hi. Ngi don shu nai da kynjah. Te ngin ïa kren bun tien ruh, ngin ïa kren ïa ei mar na liang jong phi ruh ba phi don tang marwei, i mei jong phi ruh i don kumta te. Hooid, na ka liang jong ngi ruh ha jingshisha ngi shu wan mih, la wan mih hangne mar kam pat dei artat dei ban don lang i mei jong phi lane ki kñi jong phi ba ïing sem jong phi mar. Ka jingthmu jong ngi ka long tang ban wan kylli jingmut na phi kein ba phi don jingthmu shisha ne phi shu long ba shu ïa la kai mtun mar ngin ym lah ban lait ïa kata, ngi don ba shu ïa la kumtu. Ïa se tang shi por ar por phi lah ban nong ïa sngewthuh jingmut ruh, phi sa long kumta. Dei lada dei ba phi ïa sngewthuh jingmut ne ka na ka liang jong ngi ruh ngim da sngew ei ei kata. Namar ba ngi peit ïa phi ruh ngim da i dei ba dang to briew ba dang ba i ayu i ba phi long jai jai da dei ba ngi peit. Ngi la ha ki jingshisha ngi la sngewthuh ïa ki jingïathuh ïa ki pdeng ruh long ba ngi kwah ïa ban dei khlem markhmat. Te tang kumta hi, ne, na ka liang jong phi phi don ei ei trai. Na ka liang jong nga te ngan ong kumno kein ba. Ne, na ka liang jong nga. Ne, na ka liang pdeng hun ruh, ïoh lehse phi shu shong shit shipor. Pdeng hun, ngi dei ban kren sha ka ma. Khnang ba kan ym. Namar ïoh dei ba phi shu leh kren shu shit shipor ka pynkhlem rain pynban ïa ngi. Sniew ba da la sha shi sniew. Namar da dei ba poi ïa du to put ba ngi hap ban ïa kren lang ïa i pa ïa phi ruh. Tharai lah ban ym wan hi tang nga bad kynum ngi lah ban ïa wad hi katto katne na ka liang jong ngi ruh. Naba ka dei tang ban shu wan ïa kynduh ban kylli jingmut na phi, phi don jingthmu shisha, kata kata hi ba ngi kwah. Oh. Ka dei, mama ba phin wan, ba phin wan kylli kata. Na ka liang jong nga kumba nga la ong naduh mynne ha i pa ba nga don hi ka jingthmu kaba shisha hi naduh nyngkong ruh. Te, baba, ngi la sngewthuh ïa kata ka jingïa dei jong phi kaba la ïa skhem ïa ka jingmut jingpyrkhat namar phi la ïa heh la sam phi la ïa poi ïa ka kyrdan kum samla ban tip ban ïeh ïa ka babha bad ka basniew. Te namar ba ka por ka la mih te ngi ruh ngin ïaid noh. Te sa shu ïathuh ïa ngi te ba Hooid papa. Te leh noh ngin ïa dih shuwa da ka sham, ngan tiew shuwa shuwa. Nai, nai dih sha, sa lei lei ngi la shu dep dih ïa. Sa ïa dih biang kawei ka por ngi donkam ban dang ïa dih biang ngi. Ngi shu bam tang kwai tang mo. Shu bam. Da phi don kwai. Don ni mei ba bam kwai tang mo. Ka ju long tang ka rukom ba ka jingïakren ruh ba long lei, ka ban jingmut man de. Pynsniew artat ka ne ruh don jingktah. Don ne jingbam ïa bom da long kput han. Te mynta da dei ba ïoh phi la sa shu ïathuh mynta ïa mei jong phi ba ki wan mih na ka liang i bahaïing jong phi wan. Hooid. Te da dei ba poi to put ba ngin sa ïa pynbeit ruh ngin lah ban ïa pynbeit ba na ka liang jong ngi ruh. Nga tharai hooid ki don i jingwit, ngim lah ban ong ita ba don jingwit ba na ka liang i mei jong phi wan ruh. I kham long alukhi, i kham long dai ni hi. Ym dei ba nga kren ïa i, mynta jong long ba i sai long kumta te. Ngim lah leh i pynjah ba. Nga tharai sa shu thuh hi na ka liang i kong ruh. Namar ba dei nga pynpaw phi kumta ba nga sngew ba ïoh phi la wan mih teng shisien sa tai te. Nga la wan kein ma shisien hooid. Te ba i pa te khlem don. I don i mei te. I pa sa don i te phi dang shu wan. Oh. Da ta ïoh mynta. Te kata kata. Te ngin sa leh ta da ba ïoh ngin ïa leh ta. Ka long hi. Lama kata ka shong suk. Te sa nai leh suk hi. Ka phi kata, te khublei phi. Khublei khamtam phi. Te sa nai sha leh fine mo pa. Te to ban kata ngin ïa leit noh sha mo. Okay, te hooid. Te hooid mo. Hooid. Ban? Oi, phi dei hooid? Oh, phi poi shane? Hooid. Sha. Nangta phi wan beit na ïing ne kumno? Hooid, nga wan na ïing. Kumno phi ïoh lad seh ban wan, i mei jong phi im khang re phi ban wan shane? Em, em khang. Ban nga sngewkmen bha te mynta. Ïa kaei trai phi ong phi sngewkmen? Namar ba i mama bad i pa ruh ki sngewtynnat bha ïa phi. Ïa phi pat phi sngew kumno mo? Oh, na ka liang jong nga ruh nga sngewtynnat kein. Nalor ba i mama jong phi dei iba pariah nga te. Sngewtynnat ha. I pa jong phi ruh ba sngewtynnat. Te na ka liang jong nga ruh nga la dep phone ïa i mei, nga la dep ïathuh ïa itu ba i ong i pa jong phi ban sa pyntip ha ka ktien i mei mo. I mei ruh i kmen ba sngewtynnat kein. Sngewtynnat. Don bok ma ngin poi sha ka thong dei. Hooid. Na ka liang jong phi ruh pdiang hun phi khlem ïathuh te ïa nga ba i pa jong phi dei pynban ïa i shipai. Shipai ka dur ruh ba i ma ba jrong ha i pa jong phi. Tang ba i sngewtynnat te. Hooid, i sngewtynnat, i pariah bha, te peit pat de i dom riang ha. Ta kein, i dom riang bha ka dur ruh ba i ma. Tang ba i best te sngewtynnat. Hooid. I sngewtynnat, i pariah te. Sngewtynnat te. Hooid, ka dei. Te pdiang hun haba kumta phi don ei ei trai ba phin ong ba phi wan kai kumne? Em, ngam don ei ban ong tang ba nga shu wan kai shane namar i mei ruh i shah sngewbha. Te nga khlem ïathuh pat ïa i ba ngan wan kai bad phi kumne. Ban nga leh noh phi namar ngam don paralok, nga shu wan kai tang bad phi kumne shipang. Kumno kumta nang shiphang lada shu wan shu leit te. Ba dei wan ruh biang hi. Phi la shu ong phi leit te. Ni. Balei kumta? Ya, nga shu ong. Shu ong. Em phi. Sha, sha, shiphang khana sha. Balei mo? Ïa dang biang. Oh, ïa dang biang ah. Ai, nga dang biang sha. Haba mynta ba don bad i mama jong phi bad i pa jong phi bad i sngewtynnat. Lada kumta te nga la duh jingkyrmen da shisien. Ani ban long i pa jong phi, i mama jong phi, in long kum i mei jong phi. Nga hap krat lei lei wat. Sha. I mei kam long kumtu. Em, tang ba i mei jong phi ruh i sngewtynnat hi, shu dei ba lehse i. I jait briew te. I long kumta lehse i shah pynshoi hi hi. Nang ta i mei jong phi ruh shu pynshoi hi briew bha te. Shu dei kumno dei kumno lehse i ban ba pynshoi hi hi. Shu dang biang pat. Dei ba la pynshoi. Te nangta lashai, phi leit shaei? Ngam pat tip phi. Leit kai na mynta lashai? Sngew la por phi hap leit donkam. Sngew ïeit phi ban lashai te ngam leit namar nga hap leit Shillong bad i mei. La sngew U Blei te nga leit namar ba pat long pat plie mane ei te nga leit ban leit kai bad phi. Biang palat kynta te. Mo, la sngew U Blei ngin sa leit peit kai biang te kshaid te. Ka don buh kshaid ba phim pat ïohi ngan sa lam nga. Oh, kata te kata. Ki don ki lum hatei ruh em kiba itynnad bha. Oh. Phim pat ïohi trai ma phi ka jingim phi ngan sa lam nga em. Kata phi la ïoh peit peit. Biang em? Biang. Tang ngin sa leit ma, la sngew U Blei. Kum por katno baje eh trai ban ngin leit kai leit Sunday. Tip katno baje ngin sa ïa phone ding mo. Katno baje ngi lah ïa dep kam, ka la dep kam te ngin leit noh. Ba kawei ruh nga kwah ba ngan thaw kawei jinglwai te. Ani, kata te ka best ha. Best ke. Nga kwah ba lam kai phi, ngin rwai, ngin shai. Oh. Nga la plan. Nga la plan kawei jinglwai. Ba mynta te nga pat kwah ban ïathuh ïa phi. La sngew U Blei te. Oh. Ka jingrwai na ka bynta kaei tharai ban? Ka jingrwai te ngam pat ïathuh ïa phi mynta. Ïa lehse ka dang ïathuh ïa phi sa kyndit mynsiem lypa te ym long em. Ni. Ka best la jingrwai te ma shna nga em. Ngin sa rwai lang. Oh, biang. Ngin ïa shai te shi shai te kilo. Oh. Mo. Sa jingkynmaw lashai ka sngi te. Oh, ka biang. Te ban nga leit ïoh phi mo. Sini ïoh se. Oh. Eh, kumno kumta, ba la pat style ba kumno ong. Kynmaw em? Ho, kynmaw. Haba shong bad kawei ka samla ba briew. Lada shi kynta ka long tang shi second na. Te nga ruh dang sngew kumta na nga pat kwah da phin leit. Dang sngew dang tang shi second. Kumno phin leit? Jingkyrkieh. Sa kawei ïa ruh ong man kloi te. Shi kynta leit. Tang ba to. Ïoh sa dang ïa phi bad ka bha. Oi. Ïa, ta phi ban mo. Balik, balik.